Kohimen kopera bayit hautrai Jesus Christ. Ka gospel mindakas ngi ka hikay yangi ka jingkardor jong ka jingim Kristan. Jingkardor ban im ya ka jinglong uble ha ka jingim jongi. Jinglong u Jisu ha ka jingim jongi. But nakabenta kane u Jisu hikay yangi ilaitili ki kam kabangi deban le but artili ki kam kabangim deban le dano. Kia kita ki laitili ki kam kabangi deban le katkum ka jingi ka jungu Jesus Christ. Kabaning kong kalong tolong ke ba isene tolong ke ba ai tolong ke ba ma. But laitili artili ki kam kabangim deban le kalong wadnum pindram yakiway but wadnum bishar yakiway. Wadnum pindram yakiway but num bishar yakiway. Balew Jisu hikay hakane kato. Ngimlaban bishar yakiway, ngimlaban pindram yakiway. Hendreng ngidang le lese kane kalaban longa kam kabangi le kambunsi aga jingim jongi. Ladapi don haying jompi, ladapi don bat ki parlau jompi, ladapi yait haka imlang salang jompi, ladapi don haka jakatre jompi, kambundi kam kaba ngi barongi le kalong, ngi bishari ki briyu, bat ngi pindram ya ki briyu. Lese kambundi por jongiru, ngi pelot nakabenta kane, ban bishari ki briyu, bat ban pindram ya ki briyu. Lese don bon ki briyu, kim snowhorn lada kim yo ban bishari ano yan. Lese kim yo tia pormit lada kim krans yo persyaya ano yan. Lese kim yo por ban lorni persyaya ano yan. Don ki briu ki ba enjoy ya kane ka artili ki kam. Ki ba bishari ki vei bat ki pindrem ki vei. Lada ngi paid bha ya ke jingim jongi. Bun sin bale ki ingasem jongi ka jot. Bale ke jingade jongi ka jot. Baleng imdon jingichu hapedeng kimen shipara ne hapedeng ki shilo hapedeng ki kun ki hap bad kimi ki pabaro kalong namar kanegada ngi bishar ngi pindra don bon ki brio ki pinsngaba ya lade da ka va pindram ye ki ve ladang ye ki jingdona jong ki ve ngi kwa ngim snusuk mensiam tat hadu bangi ong armut laingut ne bun kibri. Minda kane kalang ka por janga social media. But ngilaban poi kam kloy siya kibriyu lemba kane ka media. Te henre bun kibriyu haka jakaban pinbay kiwe kipin suniyo, kipin jod, kipin laray, kipin rem, but ki im haka ne ka do. Pero Jisu ong kane kamde kabinda jonga jingim jongi. Kabinda jonga jingim jongi kabau Jisu long kalong bangide banlong kiba isine. Bangide banlong kiba map. Bangide banlong kiba ai. Ko himmen ko para kadon ka jimut kabayar wat kaba jiliu haba ngistang ban im ya kane ka jingim. Chisin bangis tang ban isine ya baro kamdon jakashu ban bishar. Chisin bangis tang ban map omdon bindashu haka jingim jongi ban pindram yano. Balengi pindram ya kiwe, balengi bishar ya kiwe, namar ngimdon kamen siem ban map, ngimdon kamen siem ban isine. But habang ngimdon kamen siem ban map, but habang ngimdon ka mensiam banisine ngimdon eye banai ngimdon jimba eye banai ngi persyang banai ayu yaka jingsuniu mano badon hapdeng jongi bakoloy ban pediang jingsuniu nani namar kilang nia lupa da ke jingsuniu kilang nia lupa da ke jingtolot jongi te kumno part kilaban pediang shushu ya ka jingsiniu jompiru kibri kimdon jakashu hakap jingim jongki
Namarbon ki brio kilas ngongiap ar ki brio ki persang ki duai bakin light na kini ki jingkit haka jingem jongi henry bon sin haka jimbe jongi haka jimbam biang jongi ngi benchet biang ki brio da ki jing suniu da ki jimbe shar da ki jimpin rem ban nimju ayaye yakababa bale ka parte ka yait kumne menda bale ka don ga jing kulmar menda bale ka don bon ga jingya umsnam bale ka don bon jai ki jingya pai tha ki inga sem namar ngimju ayeye baba ya ki himen ki para jongi ngimju ayeye ya kabakui ha ki kon ki ti jongi ngimju ayeye ki baba shala ki jongi lok jongi ne ki marjan marpa jongi pinban ngi persyang ban ai ya ki jing suniu bat ki kentai haba ki stang ban kentai ya ki jing suniu ka bangi terwa kan ialam yangi bat ya kiru sya ka jingya umsnam bat ka jingya pai bat ka jingya kajia bat ka jingisi tinaga tagadau jisuong ngi de ban don ka men siam barabor ban ai ya ka baba ladangi isene yakiwe kin isne yangi ladangi map yakiwe kin map yangiru ladangi ay yak jinggerku yakiwe kin kerku yangiru tingi haban stang yak culture temai kaba ujisu hikai yangi kalong culture jomu ple culture jomu jisu bad habang ngi penhe yakane ka culture jongka jingim batimai ka perte kaba mangi im kan kerlalong ka beneng bad ka ying kaba mangi im kan kerlalong ka beneng namar baro kistang ban yaleshitom ban ai ya kaba bha bad kin sange ban bishar kin stang sange ban penrem hadu katno kaba bha kaba kui kum kan ka jinglong ha ka jingim jongi minta ka asngi ha ka yukirish ba kui ngin duai hau jisu ba unveng no nangi kana ke jinglong ban pinrang ban bishari ke be pin ban nginam pin roi no hapo jongi ya kana ke jinglong ban isne barabor ban map barabor ban ai ya ka jimba jongi ka jingkui jongi ya ke be ai bangin long ki kristan bara ya ka culture temai hapdeng jongi haki inga sem jongi haka imlang salang jisu be it karku kardo yangi pensle yangi da ka jingi jame da ka jingi sne jame taka jimap ke jome bangin dup long ke bakluit men siam ban piam ya baro ban kudup ya baro ban pen kentiu burong ivei pat daga jimba men siam joni en ya ro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom. Amen.